meghalayapost.news. Pulit ka Special Investigation Team na kejala Meghalaya ha ka Jingdeng beteng mentokit halal ka jingsha penyab u nongkhayi ka Indore u Raja Raghuvanshi ha ka Kurim jung u ka Sonam Raghuvanshi henden ka arf khandai tarik layok ban Kurup pat sa ya ka Jingdeng Ksiar jong Raja bat ka Sonam nang ta ka laptop jong ka Sonam pen drive bat Kiwei Tiar ya gini Jingdeng Ksiar bat Kiwei Tiar ki Pulit SIT ka layok ban Kurup hadien ka jinglet her biang she Indore bayalam linti da u Shillong James kata ha ka yingsa jong thau jong u ka badan ha Ratlam District ha Madhya Pradesh ya kani jingtokit bat ban let cha Indore nagalang ke SIT la lam khamat du sub inspector ba Anthony Kongsit bat du sub inspector Karan Pochua ha ka bakil ayo jingerap ru nagi Pulit ka Alkapuri police station ka jingalam yo Shillong James sha Indore ka deru ka sien ka balai bagi Pulit ka SIT kin hiar sha Indore ka de hadir bagi Pulit kila yo kumba nriusngi ka police custody bantokit persya ya kita gilaingot kiwei pat kentop yo Shillong halal ka jingdon ti ban pinjlor ya kisaki by day bat gijingsha penyap u Raja Raghuvanshi ha ka arflai terik jemang arja rapsan hasora शिलोंग को लाया जा रहा No comments, not as under investigation. अभी यहाँ से कहाँ जाएंगे सर अभी यहाँ से कहाँ लेके जाएंगे सर meghalayapost.news.